Namar hat ko por swag arta thakha. Adon ke jing khyum. Ya kan kam sanchar jong ke Congress Party. Henry ke ek ba ni kum kirang sang snong jo ke jela ni golong ban ke sarkar MDA 1 ka kham sniu ban ya ka ba ka ya sarkar ka ba ki pai ba ki kan tai no. But ni i ba ka don kata ka jing do jing kermen ya ki pai ba ka ba kin thop yang i kum kinong get kam jo ka Voice of the People Party. Namar Swaban Singh ya ka Voice of the People Party ni ngem majority lang ni ngem dan benta ka politics ngilong kiriu pai ba ki ba ngem partition benta ha kirensan election na ne ha ki kam politics ele ni ya ha ka jong ka kam rei habang yi ba ka jinglong jeman ha ka jela kam long shu ban e apo ka jingalam ji ba adan mala ba sai moi ni la ya mer ka jingmot bangan seng ya ka Voice of the People Party. Habang iseng ya ka Voice of the People Party. Khamtam yengi ki bompat don pinta ha ka politics ka ko. Ni ken ba ba ni wan ban ya mer jingmot ban ya snok tilang. Bat iba adan bala ba sai moi hatu ko por ka long ba. Ni snok thu ba. Kalawai jong ka jela ka jongi. Kalawai jong ka jatben re ko jongi. Ka syong satang ha ka wei ka lenti. Jong ka politics kata kalong bangi haban wanra ya ka clean politics. Kata kadai ka jingthang jongi habang iseng ya ka Voice of the People Party. Ngili nadu kisna karajar lai sheneng bakungdo da ka jingwan rung jong kini ki bre ki balik business ha politics. Kumno baka wanra yang ka imlang ka salang ha ka ba ki majority ki pai ba kinang ngam maka jingduk kinang mat ya ki jing e ka ba ki don pat ki ba khnam ka jing tresitom ka spa ka phau jong ki ka kiu bat kani ka wanra ya kata ka jing ka bangyong ka jing bom yaringkat ha ka imlang ka salang ka ba ubaduk unang duk barius pa unang rius pa bat kani kam day na kanu ka daw hindi na day nakadaw jong ka policy ka ba ka sarkar kabut hakan ka jala ka jungi tingi hatu ka por bangi wan dan emerging bot banya seng ya ka Voice of the People Party yi baka lat ini baka lawai jong ka jala ka jungi lawai jong ka jat benri ka jungi light na clean politics ngim don da kawai pat kalat kelenti but iru ba ki political party hakan ka jala ka jungi kila don sibun ban siya seng ya ka party ladang ngim penlong ya ka Voice of the People Party ka party ka ba pher ka party ka ba don ka longrem ka baklan kam don jingmot ingi ban ya seng ya ka party ka thamai namar bak ka jella ka jungi what happening ka jingdon jong kinong hiksong batang kindiat ila bon ki political party hindi ka ka ba niyo ya kini ki political party baladon nadu ki national party hadu ki regional party ka wei ki jinglong ka bat kidon kita kalong ikwa tang banyo ya ka bor bat kan penlong ya ka politics tang kum kalat ban kamay ya ka pa ka pho banyo pendon kam jubor ya ka bor ka bat kidon hagak ti ka jompi nata ka daw pi pai pa baha kisnam mo lelay no ye bakumno ki breu ki badon hak ki political party ye ki jing thrang ka jong ki law ba ile election dan ni wat upom ile election ke jing thu ka jong ki kalong ban kijit ya kaspa aho jong ka jala itu ki ba bom ki ile election ru kisu up kmi nanti tang kumno bangan yo long serban vice chairman bat kum min hagani minan kasi langwi ka jingkren jong uway penastra boong ba ka jalami galya lala kamdei baka ay kulu sarkar India nimla watan syuk tulok yaki nong teri baka ni ka jingkren ka pinken mau pade baka ni ka jala ka jungi ka jala ka ba pen pisa jong upay ba jadi na takadaw the Voice of the People kami syakmat ban seng yaga ba
nimbu ya ka halor ginong rim ibas hem kata kalong bat ai ka cingin sha ka khadar ka ba khut shau pai ba lingba ka cingir shan jong pai ba lingba ka clean politics ka ba iba adan nada basai mai ilayalam na muslim arajar siho lada kamdei ka clean politics ngam tharai bangangan yang hagan ni jaga bangan keren ngam tharai ru bangan bot iba aden lale bangya dambenta bagi banya trai lang hagan ni voice of the people party ke dei ni ka clean politics campaign kabar kring yang ni bangin sengya ka voice of the people party ya ka bangin ai ka sekri siapa iba nakabenta ka jingtoi chong pai ba Bagawai bagaba ni habang isengya ko poison people party ni ai galong ba I party ki wancho pai ba haga for election ki bo ya ki manifesto ki jogi banya da banya kren nakabenta ki phang ki bak ki bakta ya ka jai benriu henry tang laku ki election I kren no ya kita ki cintular di jogi baki la gersum tang kumbu banyo ya kabor di nakaliang ko poison of the party yang begiran asli kenongrim kata kenongrim golong ba yen ai ke jisun sha ka khara ka khol ka suba shau pai ba lingba ka jingir shan chong pai ba dia clean politics dia kata ka politics ka khol na ba ba ar golong bang yen nom ye pen ya ka hok trai mantrai chong ki trai ri trai muluk chong kani ke jala ka jongi kata ka dei kenongrim ka pas hem kaba ka party helayo banseng ya ka but dei sa kada haba mazen court election MLA Haujar ar pulai awadon kasing persang ban how ya sarkar ba klem ke NPP nakaliang sa voice of the people party ni ong ikroy ban ya trailang ba ki way di party henry ni bo pat ya dikendon kata ka kendon golong ba yin nom wanra ya ka ching pulut phut ya ka pisa jong pai ba lingba ka ching thong ya ki chairman ki vice chairman lingba ka jing pensarwa ki pisa jong pai ba lingba kata ka VIP culture ni ai kata ka kendon ya ki wai pat ki political party lada phitre banyak terang bani hi hapan piliang ya ki ni kendon jong ka party ki ba kabaan kabangale ban pin tikna bagani ko nongrim jong ka voice of the people party kan the long sisa kan nongrim ka pangilaman pin terekam kata kalong ba hadin mangila job ya MLA election saud lagi kertong jungi kala job nila tho na party nila tho kasiki sya ki MLA bagi David pendon kam hop ya ka scheme jong pai ba habasit habasai haga jingkit lang jong pai ba baro but halor ni kapenta kesgawon ay play ba kharpran iba long away ni kemali mo kloitam ban pentay kam jaga MS team habasai habashik but ilalong konuksa ya kiway pat but ya community makinigi MDC candidate ki bang ilajit ya kut jingmut ha ka jingmut kunti bakin jad ba ka party ban wanra ya kata ka sensar ka khadar ka bakhoy but kasno puram ngai jingero e phili pai ba phila krishan ya ka voice of the people party amtang ha MLA election henry ka jingershan ka phi along ka bor ka khrasi bone ya ka ba phila punjab ya I Dr. Ricky H.S. Rincon imanong MP wan nikwa ingi siya ke Yingdor Bar siya Delhi. Kasing job ko jogi. Kang makan beriu, bakakin tiu, ya kajak benre ko jogi. Apa yang keren bagi sariki, hanya rakwa bendona kan gasi, bendona slow ke baik keren hendai. Nakatau bakadon ke parliament session, imla bendon. Hendai abang yang keren bagi. Ye tho ya na yong ba, siya Delhi. Haba kitim do ye baro khot kiek ya kata ka voice of the people party bagadai ka party ka bapher na baper naman bagi election krem ka pisa
Idon di boong bayagan ni parti. Iladai bele ya ka aku ka case study. Berkumpul kala ban job election yang dapat kam ya ka pisah. Kani baru kadai dar interest tom bat ke jingrong glory ko sopi ban ye tray dekat bat voice of the people party. Kubai sibon ya ka ding kesyan ko sopi. But haka jingmi ko voice of the people party. Kalau ay jinggermen ya ki pun samla ya ki rirang ba jong ka jek penriru jongi ki badon ya kata ka jingkrang ya ka ban syakri ya ka jek penriu wat haba kim don bisa men swa hagu wiki party swa bakin ay tiket ki pek swa uni udan bisa kaplu kani gabri udan bisa kaplu Henry have a voice of the people party. He don't give sweat. He don't give a shubala mystery. He don't give a bala furniture. He don't give it away but betregi kam. Give a menshwa nimla ban mundur. But kin mi syakmat ya kaban dele ya election bantrei na kabanta ka kamu faiba. Henry daga jingmi to the voice of the people party. Ni ai ni play ya takala kelenti ya kaba kum kita ki khon samla ki reurang ba ki bodon ka jingtran ya kaba syakri upai ba makin yo kala kelenti ling ba ki jingrong ki jongki but haban ji ya ki candidate banyale ki election MDC ni ji ki ya kaba ni perkhat ya kanong rim Jong ko voice for the people party nama bang nyem kwa baga voice for the people party kan putno kani ko voice for the people party ni kwa ya ka baga nong ko party ka bande ka bas kem pateng la pateng bat kumta habang ila seng ya ka ila thao yo constitution to party ya thao ya ka ha kata kadur baga ni ka party kan den ka party kabar kem bat kaban light naga jing huri hura kabar ki wei pat di party kiamat bat kilau shem ki jing hagar komprei ki jongki ya kali ko voice of the people party kei ko bang islamat kalong ba ni etrayang na kabenta ka thong om na kanu kada om na jing dei perlok henrei na kada chong ka thong kaba ni don ban ra hakane kajala ka jongi gane so ipi nga sabeng seng ya ka point of the people party ngai gendo iba adan ngam tharai ning gendo i palat ya kalaisin bak tang ka wei ka sin ka bang ayo pa de song ka hindi ki wei ki gendo ka jonga bilang boy gendo tang sia gendo kumtu belet bayawan nim yo song ka henry kei ko penong jana kumi seriki Berkiwai, bernia join, bernia seng dengan ko voice of the people party, kadai kathong ko jongka, ya kabang ibu hak bat kunti pai ba. But kaba ni kum kira yang lam so voice of the people party ni kwa kalong ba. What hadin habu kabang ni dalam nimdon so kan ka party ru. Kani ka party kan isa bat kan isa kri nak bantau pai ba. Nem the lendet ya kinong rem jongka. Di kublai sibul, kublai saja. Kublai sibul, Dr. Pak Sekian Margo, Sekian. Yang dijingkren di Jongpi, kebawa pina batai, yang dijingya janti, coba sesyar kadar, agni gejala gejongi, batia genongrem, yang kepala seng, yang ke voice of the people party. Kebawa pina ong bakataka karai lani kaulhu. Kapren boduk kat uruspa kaper haduk kata-kata. Nanai kaya keceliu haduk kata-kata. Ke ban bridge nani ban ra ye bijing jura hantinya per. Kapren bolet bat uruspa ni susu lembah jingkren ke jompi kadai tang lembah kesensyar ke kadar ke bukun. Bat kata kalau ke sisya ke bangi baru ni nomla banen. Ban yoi ya ke longrem ke bagani parti kalau saya kalau baik kuno ban watra ya kesensyar ke kadar ke bukun. Ya kawa UMLA jong kanong krem konstituensi iba adan melalui saya mau lolong nong pan ya kawa ke movement kabingitip ya ka kum kata ka clean politics campaign
ban ingit skam kumba ka parti ka angnot ka trang ban penulong ya ka ka baka temu ban le na kata ban penulong ya ka jela ka badak ka babiak ka pamdon syu ka ka jinge per apreng ki baduk ki beruspa lengba ke jing persngotu ka jong pi ba ke jing sngotu ka jong pai ba kana ban penulong ya ka ka bentar ka bakau ka bangi kum ki pai ba nong song jong ka jela ni da don kam kerki ni da don kam palat aja ni si ba mata namar ngayo ban puli ka wai ka kot menen ka wai ka akil ka baong tang 10% na kinong song jong dari India ki ba control knai 2% ya ke resources ka ba ke India ka don ka buat tang wai na ki sispa uba control ya ke cingdan ke cingem ka ba kari India ka don namar balano siyang palat kali ke sensyar ka kadar kata ka governance ka bengingi keren kaya per palat hapreng ki beduk bat ki berius pa lemda ni yopat ye ki nongyam ki bakut ki jimut ki jimberkat ki bedon ye kata ki jiyo i cengai kata ki vision bat ki balak ban lem ladi ngangit siap ba kali kali ke bagi ke jong ilu kan sengam tinggi hapreng ko kum kata ko por ni sru tenak pat baga don ka wei pat ke parti ladi ki nongyam ki bami syakmat ban warna pat ya kita ki jingkerman hapreng ki cinduk jingkerman te khublai sibuan ba bat skemi kentian ki jongpi te klem debat ki kapur ngan khot no iba London Sotun ibari secretary to the state election committee ban ai ya ka cingkren bat i jingken itu ka jong i ya ki candidate ti ban yakun secretary election at district council nangani ke East Hills district Kulay shibon ba shanglor nong bri Blasem ni kabenta ban penya ya kejelang hakni kasiteng si jogni kasi kabenta ai kulay ru iba adan bila bersaimot belum presiden rang ba jong parti Dr. Karashen belum vice president jong parti lembat ki waipat kinoy lang ba kabat jong parti ki badan yang bagi hakni kasi ki ebali jong parti ba khamtam ki phi ki nong shom shnong ki belum ki nong kachan barat ba jong parti ki bela pelai por kerpange hakni kasi Banwan ban saki yakni ke jelang ka baka parti kala khot ye yang dikasih ban pinchai halor ki phang ki bapher ban khamta meru ban pinitho ye phi ye kita ki kertong ki baka parti ko ibet ban pinile yak na ka benda ka ki election MDC ka bansawan kina kliang ka jonga ubus secretary jonga state election committee and shebe ka ka benda ban pinitho ye ki kertong ki baka parti kelajit nakabenta ka East Hills District. Di kalong kajikar pa na kaliang kajonga, bakat ba ka ng khot, ikakartay ka jongki, kinsobha ban mi, nakajaga syong ka bakikidon, kinuman ban yang hali akmat, kinang bakipay ba, kilaban sakhi yaki, bakumjuru, bakilap patay kubor, kinyo ban ringdur, nakabenta jongki. Dari opor dan khot ikni ikertong ki baka parti kelibet dan penile dan bentak ni election MDC ka East Hills District. Sorenham constituency ba Bill Clinton Wanhar. Maugro constituency ba Seiborlang Warba. Nongkrem constituency ba Kitborlang Siem. Langkerdem Latkro ba Shemborlang Renja. Nongsken constituency ba Manhalang Thaba. Shela constituency ba Asamlang Wanswet. Mausunram constituency ba Rusivan Shampliang. Sora constituency ba John Wilson Thaba. Milliam constituency
Kong Ivan Dublin Lingdo Nonglai. Laban Maupram Constituency ba Dani Langskir. Nong Khmer Constituency ba Winston Tony Lingdo. Maupram Jengye ba Lancaster Marbanyang. Maukar Pinthorong Kra ba Strong Pillar Kharjana. Jaya Maupram Constituency ba Denzel Renard Chen. Maulai Constituency ba Edison Karum Nut. Nong Spung Soyong ba Ban Berkat Nongrang. Ban Malki Rajamkra Kong Deiti Majau. Kini kilong kikirtong kibaka party kilaibit ban pinili yakni election MC kaban sawan sa ka KCDC kibandai naka East Khasi Hills District. Ditang dikit kian kibak hindiat nakaliang jonga kublai shibon ipi pajba kiblawan siya kani kajelang hakani step kublai shibon. Kublai shibon pinabali shibno jaga syong dijompi. To kublai shibun ba Londona yaga cimpin itu ujung pi yaki kandidat nang ni na po East Khasi Hills District bat nagaliang jonga kum sordar snong bat nagaliang jongka executive committee jong dorbar snong smith pelun nida kitbok kidweng yipi ki kandidat ki belapen itu agan yksi bat yaki ban sapen itu ba pendio ya gajing job kabodon burom bat ba pinnawa ban bat ya kan nongrim ke parti kelaseng bat ban wanra ya kata kecingla ke paupat ba uang nut hagne gejela kejongi ti mentapat ini poino syaka benta ka bakam kongsan ka babaro pat ba ukam angnut bat kata kalong bendi osnono ya ka jingkren na presiden barang ba cong ka parti VPP bat gejong opor bolong UMLA cong ka nongkrem constituency te kendian nagaliang chung dorbar snong saisien ya kublai pi ba arden ya kabenta kabapila shim bangkit banba akaterpeng ke jongpi om tang namta ke jing kabaka constituency ke kendu nei ke jing kabaka jela borok kawai ke kendu tingis ke sarong bangilong kinong song jong kane ka constituency namar pilalong we na kinong yalam uba ke jela but what Syabar cong gejala ke jongi lu kilas dang ban itu bat kilas dang ban kuat ban tip kamne syapang ke jingya nanti ke jongpi ban ngangit skam ba ke jing temu ke ba pi pidam na ka banta ban penurlong ban ra ya kani gejala ke jongi syakita ki benta ki ban ni rengkat pat bat ki we gejala kani ka ri india ke jongi kan urlong ngasukan mau hau senam arajar katsan ngak ka sujian kat bangayo banyadan benta hang tia po IIM kabadan hanong tumai hagi jingwan chong u Abdul Kalam ublong presiden barim jongkeri India ngayo ban sengap ya gijingkren kabangi kren sepang kecing pet kejong kibriu nak nong kendong ban lek senong syasor namar ban yo ya kikam kicam kibabiang te habaya kren hakata kejing kren uni u presiden belaklat no Dr. IPC Abdul Kalam uloong Kabangila banwanra ya kejingkela kalong tang bangin petrekam yu ta pura modal pura PURA uang kabahabang asrap uang bagade ban it's kalong providing of urban amenities to rural areas kemut banwanra ya kita kijing mentoy kiba kibrio hasor sulong kiyo bakacu kajing mentoy kadi banwan sikinong kendong di jongi temut haba kayo kahat kabiang haba kilenti kisengkin kibiang
haba kicaka trikam kibiang haba kicaka chokai kibiang kabumot kam dadang kam tan ye kibri jong ni nonong kendang bani marelut seti stop silong bani yo e kikam kijam henai bani yo apat ya kabakum kata karukom perkhat ngidon kam ye ka good governance ngidon kam ye ka sensyar ka khadar ka bakut ka nongrim ka ba ka voice of the people party ka laseng bat ngangek skam hapdeng ke jinyalam ke jong iba arden iblas dang ye ni movement klem arpatin bagani ke jing anglut kan long namar di tang lang ba ka sensyar ka khadar ka bakut ka bala ban wanra ye ka jing ya rengkat dor la jong ki para brio ki ba shong he akisnong ki ba pero omdang syu uta baduk uruspa namar yo ya kita ki jingdon kam katkum ke jing thang ke jing anglut ke jong upa ba ban ngit skam lengba ke jing mi jong gadi ke party bagani kalak ban penurong ya ke jing thang ke jing anglut jong kipat ba bat kipat baru ke jing kerpat kalong bakin ai ke jing kersyar ke baskem ya ke party ba pila ban sutu bagalak ne marwana ya kia ke bapai bawang lut lem dama PPI ke jing kersyar kata ke jing anglut ke jongki kata ke jing yo i cingai ke jongki kata ke jing thang ke jongki kanomla ban poi sanu lada kimyo bandon hakabor ke bekikila ban i ke kam tege ingi ke jing start ke jongpi de sai sin klem debat chu e kupor ngan khot i ba aden melo bersawimot bulong MLA jong nong krem konstituensi ba presiden barang ba jong voice of the people party ban ai ke jing kren ke jongi daga baburam i ba pensang dor ling do nombri bolong u sodar jongka snong smith pelun i balasim ye gani ga benta ban penyat ye gani ga jingelang ka ba kerpang ka ba ka party ka la pen bai bagandon ka jing peni tu pat ba ya ki kertong ki ba ka party kala ibet ban sei hagane ka MDC election hang ni hapo East Khasils district bat kum juru ya kitu ki constituency ki bamikmat ya ke Shillong city ngamla klem da aingo yu play obaladan ringkat haga jingat linti ka jungi haba utha urban menem step kamen sim ja ka kamen namar ga tip baga mareng kan saat haga por bagin pelong ya ka jingalang lara galong ko magini gisni ka bakal ka don kan ukolong ka jingkriap ne menta apreng ka jing saat ka jong ka sngi kumni yo banisham bapi ki pajba ki ba ki balong ki nonggershan ki jongga voice of the people party ban pin itu hakmat jongpi bat ban wanra yakini ki kertong ki ba ka party kala ibet ban pin itu yaledi kini kita ki kertong ki bala ai ya kata ka rai ka jongki bagin mi syakmat ban syakri yau patba hagi constituency ki baki kidon leng baga voice of the people party bada kata nongrim ka scam baga taka thong ka bangingi don ya ga bala penpau bat pensgo dai Dr. Batscam merbo iblong o spokesperson jaga party leni unong aiktin jaga party kamdei ka basuk ban syakri patba kalong kabae ngasngong ini ban aingo yu blay ubi ekamen sim jong gini ki kertong ki bangi ngila pin itu Ahmad jongpi bagin mi syahmat ban terwai ladi bangini kit lingkorlem yagari baga jatman riu baga jelahi brokowe ling baga voice of the people party kibla jiru ban pendam meladi hapo ka jingpenia jongka party haki nongrim jongka party kabangingi tipshai baga VPP leni ka voice of the people party kalong satang maka ka jingkermen ya ka jatman riu badi ka jela ka bai ka juni kalong ka sngi sa jingen mau ni jukren na ka por shakapor baga voice of the people party kare ka seng san perthai kaba compare nagi wei pat ki seng san perthai nadu ka sngi ka bangi la seng ngi klem buri banya thu yaki patba bai baga voice of the people party is a party with a difference
Kadika parti ka bay pher na ki way pa. Ni snotnat bagi yo ban wan hang ni biang sai sien. Ban pen I ya kata ka jingper ka jongi kum ka parti. Ni don hang ni Dr. Karachen ibolong Vice President joka parti. I Dr. Londoner Sutton ubolong u Secretary joka State Executive Committee. Iba Having Karpran ibolong MLA jonga Mauran Keneng. Ba Brex Starwell mabnyang MLA jonga Molai. I Dr. Batskem idon hang niru kini kinong yalam joka party naru ba marbut khar ubolong president joka youth wing idon ikong Philetus Im ibolong ke president joka women's wing joka party lembar ki bobon ase kini ki parlok ki jingi na Giant Hills ba Shambor Mbai ubolong wayne ki nongalam joka party hapo West Giant Hills ki bawan banya sakhilem yang ni kesngi ka bamenta ngasukwa kindiat ban phaidin ya ka jiat linti ka jingi kom ka party namar ngi sno ka kamram jingi ban yai pin kan mau ye ki patba nagapor shakapor ya ka nongrim balai baka boys of the people party kami kay ka nongrim bat ban yai pin kan mau ye ka ka bangila ban kren shiki patba nadu bangi seng ya ka party ngala dep ban ya tho shai bagandai kata ka party ka bapher namar kata kala dep ban pini shibun ki bapher nagi wipat ki seng san purthai om judan mano ki seng san purthai ki banon ai kublai upat ba hadin jong election the voice of the people party kalawan ai kublai ki patba hadin jong MP election hadin bigla job hangni hapo smith amdan ki wei pa ki party ki banle ekata denam dein kata ka diga wei ki jinga pe kabangi ngilpan pau naman ngayong ka party ka bapher empat dan hiru hadu menta ki party ki banuan pinitho akmar upaj ba ya kita ki kertong ki baki ki legit niru ka di sakawai ka kam ka bapher ka ba ka party ka lale ngayong ka party ka ji kan yat hagata ka rukam ka ba pinipher pat na ki wei namar ngi dan ka ta thong ban ngi don ye ka ka jingthu ban le janai ye ki kam habangi ngitrei niladap ban kren shai baga boys of the people party kanwan ra ye kata ka rukom lari kata ka jingpin tulun ye ki kam ha ka rukom ka ba pher na ki wei pat lani kata ka political culture bangi ong aktin pareng kata ka political culture lani ka jingpin tulun ye ki kam ka jingpin lien ban pin ya ye ki kam kan pher Haga banging la depan keren shine na do ka sngi ka banengkong baka party kalong supreme lani ka party kalong halor ye ke baro UMP UMLA UMDC hapo ka jingpniat jong ka party kan piniat iki kam lingba ka riti trekam ka ba ngilabu lani ka taka constitution ngenum tre umdum ngenum tre mala Nre onyalam ye kajing trekam kajing da kata ka riti trekam kabangi khot ka constitution dei namar kata ka dau don gibas dang hadin baladep kajing jit kertong jong ka party hakani ka MDC election don gibas dang ban penpau mo ngi kyonga kanite kam dei shupi ka voice of the people party kani kam dei show ka voice of the people party haba pet nakata karukom jit ya kita ki kertong lada ka dei shisha kata ka voice of the people party ka surjo patba kila dei ban ya kren patba ban jit kertong ko ki patba snap ba don kam ban pen kan mau ka kata ka voice of the people party balai bangila jer kerteng yakni ka party ka voice of the people party kabamut kajing trang kajing sliang kajing anglot kasur kajing yam kajing upajba bangila dankam ban wanra ya kata ka jingkela kadi kata kanongrim ka bangila seng bangila jer kerteng bar bangila jer banai kerteng ka voice of the people party kabamot ngingin yang bangini wanra ia kata kajing terang kajau patba bat jong ka chat benriu
Nrai day pat mengikan kinongelam. Kibo pat ba olah syania ban pentelun yikikam. Hato kala mo benong tang namar baka kerteng ke Voice of the People Party. Lani ke surjo pat ba nginwan ye keren hang ye Yo Smith ban sei kandidat nanong kram. Long si mo kumta. Pishania hangi kinongelam. Ngin pentelun yikikam. Namar kam day ke besok kam tam. Ya ke Voice of the People Party. Habang ijit ya kini ki kertong. Namar omday bengi keren sarong. Omday bengi keren sarong. Ki bun ki ba apply. Lani ki ba pan tiket naga Voice of the People Party. Kidon ki seng san pertaya du menta ki bampat don nong apply. Lani nong pan tiket. Nrehangi ki la bun. Tidon kamban bishar. Dan kam ban yit ban wat ban lum jingtip kam dei ka kam ka basuk bagani ka state executive committee ka haban le ko ki pat bawe ni haban le janai namar balai kita kilong ki atiar jong ka party ki banla ban ya train ringkat bat ni ki nongalam jo ka party ringkat bat ka party ban penerlong kenya kata ka jingkwa jo pat ba baganwan ka jingkla kanwan ka jingkiw ha ka yo ka kot kanwan ka jing sngan bat kanwan ka roy ka par kare ka kamram ka jing ikum ki nongelam bangile janai namar ka takara wat num sha ilam bakla hagi dugi ba persyang ban pensu thu bakla bakam dei shu ka Voice of the People Party lani ka surjo pat ba namar la shule hi tang kita ki nongelam kalong ka ka jing persyang ban pensu thu bakla ni don kam namar ka takadau ban snu thu shai bakum ka party ngeladet ban keren nado ka singin ningkong bangin wan ra ya kata ka jingkla la bandan ki ba pinthami yu pai ba baga jela ka jingi ka bit ka biang dan ki ba persyang ban ong baga Voice of the People Party ka dei tang ka party ka ba supin klumar super syabet ya ka baga sarkar ka le lani ka tmu ngim shim la seng ya ka party ban super syabet hendai ingin persya ya ka bakta ya ka jat benriu bat ya ka jela ka jingi ngangit barok kibrah ni kini menjur shipho senam katsan senam mensua kani ka yo dijan sekenan bengyong kamlong haduk kat ni kumbakalong mentah kayo haplis bijar kehidupan dijan haplis bijar kilanang red kilanang duna kati kat baga yo nang kendong jingi kat sabalai kalanang kiu balai kani kayo thu shai bagata kajing hiar kajing ya kayo kot bona preng jing yemla kot borshu ban litiet iki tu janram na po plis bijar ni haban lek siginong kendong ban jit kat bala ai ni kini kinong dijan seganan ringyo ki jan ki bakhamba bangini ok ni phong katahi ka phalang ya ka jing hiar arsut jong ka jela ka ji ha ka yo ka kot ko ki pat ba hadir mami pertai ka Voice of the People Party PE andang ila job kamtam ya ka MP election ka sarkar kini kiseng baro ki badan la ka sarkar ki bersyang ki lat kilenti kumno ban penthame ya upat ba nangta kidon sigi kintin berngamru ngang namut bagani ka MDC election the try kan kam kenjat mo kanum songshit kumba songshit ka MP election anamut bai madu jingi try la kham thanda tenreng imat kan songshit himat kene ka MDC namar ngi bi madu ri dak ile songshit hi hagar kom keren bat kum juru i madam ampam kini ngai glas dang ban mi banai kijing pen snow kijing kento ha kilat pathai khubor all tau deputy chief minister la persyang ban lek keleng-keleng ban yaro banong bagi constituency lani ki patba ki haban jit hi yau Emily ubala ban tray kani ka jingkran ka don haka ya ka jingtho ban wo ya ki Emily jong Voice of the People Party kata ka message kata ka khubor
kabau deputy chief minister uthau shagi pajba banong bamangi ki Emily jang ka voice of the people party ngide ki bamla bantre lada ya ka jingroi lada ya ka roi ka para ka constituency lani ya ka jila ka shong tangha ka ti ki Emily ka bhava naidon sarkar naidon minister ngini rangkat borlot baro pibat haladi ka kertan minister pibat haladi ka kertan deputy chief minister pibat haladi ka kertan chief minister piknyap benyengi ki Emily jang the voice of the people party pikangla dia ka roi ka par bagan wan pimut bantau ban pikit pap yang ini upat ba unsai on the voice of the people party ka sinshar la ka shong shishanem haki Emily la ni ka shong haka sarka ban wanra ya ka roi ka par ko ki pat ba be jonga kisdang ban pentami ya upat ba o i madam yang kumno ya Emily jonga mulai hana ba pimdon haka tolong kamut ayu kata kamdon syu karan garam kajing penen kam bakala ya ka bor ka baki kidon kigilong minister mdai tang nam taki constituency badon ke NPP lani ke UDP lani kini ki ba kersha ni ki ka sarkar ka dai ka jela bro kowe hendrai pek bha manta pini ki constituency ki jengi kadno sim milik tenru segi department kadadu gini ki sngi ngalong ye ki department balada kalong hakani ke rukom lada mapi ki engineer ki chief engineer pimla ban le ye ka kam ka bapide ban le kom ke department ladon kam ban wind up no ban pindo no ki department ayun tray to minister po secretariat poki pajba namar kata kadau kini kidai kita gibut kijing persang ban pentami banong bahkan mento yu pin kersan itu PPP omla manonra karoi kepar nrek ngenlong kibayesha ngenlong kibayesha oh hana lara kanu ke parti ke Sinshara Port District Council klaim ke jingkerku juga NPP pinamla bantau pertai ngilong kumbang ngilong mentadi ke jingkerku ke jauh play ko ki pai babe janga kamdei ke jingkerku janga no ke seng sang pertai kamdei ke jingla ke jingi ni shania ringi hapan up ya ke por bagi ke pali ke baka voice of the people party kan Sinshar na namar bala shongship pra pala ki pai ba oh ki kon samla ki kon kena ki long keme ka sarkar ka wa de ki buj kumno banle pen snow bhano igni ani kimi kita ki tamasa manta ka banai hadu January klem tip show long school pen peps ka school ru namar balai ban pen bernia ban pen melen ya ki samla le ni ki pat ba renga ngas ngutu kendiang kamut utu balik syat 10 baro unlit kersahan NPP no don ubait pelat yu Brian Adam kat keni kalat kawan hari lejong dakat badan kepisangan kelong ban let sa jingkan mau kadai tang ke jinglet ban sa jingkan mau ban imar kemat yu Brian Adam dai balik kersahan NPP kadai kata ke kubur ke bangakwa banong Badru kiai gini kita masa kiai gini ki festival kini kita masa ki festival kidai tang ki pain killer udai uban peja sipor ya ke jingpang ke jongi kom ke judgment riu udai uban penklet sipor ya ke jing duk jong geri udai uban penklet sipor ya ke jing jelai jong ke bamsap udai uban penklet sipor ya ke jing bam chong sok chong sngan jong geri ke jingi udai uban penklet sipor ya ke jing jelai jong drugs haga negeri ke ji ko ki pat ba labyang taro pain killer the voice of the people party kan nam ai pain killer ya ke judgment riu kan wanra ya ke Sinshar ka khadar ka bakhod
hangno kan ti tolong yaki tauba ki bolong ke jing tron ya ke jela ke jungi badai hangta nyen penbiang nyen penbet ban pelompat ya kan ke jela ke jungi ke jela ke baklan haga yo ke kot dan sibun kiri haga pertai nganong yepi kiba ki kam tu kam tim tim dan kiba ka ting ke smith kam don yad haga no ke por daga jing sngan hang ni hangi mata ke jingja don jing sngan ya gini ki sngi bangini yan ko ki pat ba namar tangi John Kamban pin kan mau ya pi baga jimi jonga voice of the people party kolong bangini kun persya ya kini ki seng san partai ki bala sinshar ya ke jela lajan baro ki don bentah ke sorkar mentala jan ke MDC election lasdang i drama senakaliang keseng kongres pitar keseng kongres ki MDC hat district council bagi trelang bagi NPP darajan kut ketem kidang krek pitar kapali bensong tat kini lawan hana pitar kinong elam keseng kongres kita ki MDC kyong bala pitar keseng in herno hana sakat nukin pinbijing iupat ba day namar kata kadau ka jingi kenduk ka bakum gani ka don kam bangin yo bani keren bal hagani ka por sya yang bangani tu kana ngakwa ban ring ke jingmut jing perkat jongpi syagani ka kana ka bangakwa ban pensngo bat kata ka kana kalong syapang Moses Wei ni kinongelam jong ke Jack Menriu Israel balai ngajit bani tu yepi syapang Moses ya ke jingat linti ke jungu bat ya kata ke Jack Menriu Israel ka don ke jingat serim hangi hagani kapor ka bementah ya Moses nadu balapun ublai ulabu yu bau nyalam ya kejat benriu Israel ban pelat ya kini kejat benriu Israel naga jing syate merau hakari Egypt bagai ke belajar long balakayu Moses hakapor ke bau sim paru ula penmi ya ke hukum bari ban peniap lut ya ki kun senrang ke belaka kun na ki kintei Hebrew namar kala don ke jing syapting ya ke jing bun pat jong ki kun Israel hagari Egypt hagata kapor batla ayu habala kayu Moses andala ibu de kun sinrang kila kwa ban buri namar laram buri lahaban peniap no bat usim ula ai ke hukum ya gitu ginong pen ka kun ki balong ki kente baladala ka kun sinrang de ben siap no rei lalingo balai begita ginong pen kakon kimle kumta abau si mulak pat yaki ulak kili balai bapi pinim yaki ki kon senrang kita ginong pen kakon kiong ngenle kumno kini ki kinte Hebrew kinong ki bakot ki bakya kat banpoy mangi kinong pen ka kila adap kahi nakata kada om simlala ban piniap ya kumbara tumu dau taus im leng baka hukum gaju badi Moses ru lari pinim hadu lai banai anda lahe melasu panpuri kila ya subut kumno ban pelat ya naga jingyap kila tau dai tai syang bagila lek ban pentut ban bu ya kata ka syang bala bu ya haga jaga bala sum naga kon sim paru bat ka kon yung sim paru kala i lai thu bala i kata ka syang badan bala i kala papet kita ki syakri ke jangka kila i pun bandau kulung wa bhabriu limpun bat kala kam trayu kalau yo ikinong sumada ke kemi ke juhi bat kala IT ban penhe pensan yo bat kala ya kata kapor Moses ulahe aga ying sim bat ling baga jikai juga kemi la pentip ba umdei Egypt nei udei Israel kata kala rung haga jikai haga jimut ke jiperkat jo Moses anda ulahe ulasan haga ying sim uladei ban simti kum unong sinshar hadin jo sim anda ula khlano mereka ke belajar uni Moses anda ula rang ba bahagyong layatu bula mi shabar ban pet
Yaki para ke jungu kita ki para ki Hebrew ban pe ke ke baja ula I da lagi jongi khmat ya ke jiksa le ben jongi para Hebrew ke jungu bat jarang khat agawe ke sni ula lap badon ukinja Egypt uba syok ben ya we Hebrew namar ba utip ba udai Hebrew lapan he pun san da ke jigai junga kemil ba umdai ban klet ba udai Hebrew ka mensim kala plu bat ula I kata ka jiksa le ben bat ula syok ya utau Egypt ba ula penyap yo kay ka bajadin kata sakat to kanipor ula mi biang ula I ba dan ke jingak kaja hapeng ki kon Israel ba ula lek ban sneng yiki wang em kam dei ban long kum ni sipara ngilong gawe ke jat ban reu ban we na preng kita wang we bula thungi me ban long nong senchar jongi memot ban peniap no yang kum ba me peniap yu tu Egypt menen kata kala penlong yo Moses bo ban pet yap no sagari Midian ko ki pat ba ublei ula say Moses ban plat ya ki Israel negeri Egypt hendrai lakan taj yo Moses da ki kon Israel ulah ban pet no hendrai ke ai ke belajar namal bo blei udon ke jingthu ban penen kam yo Moses ulon pen pai biang u hadian salpos nem ban pelraj ya ki kon Israel bana kata ke jingya linti kini ki kon Israel kilong ki baknyum bat ki bam snongu dan kawe ke kap kaba uni Moses lingba ka hukum ke jo blei ula pa how Moses menong jit karar ngot na penenggi karar jat ki kon Israel banlet sintiat ya kata ri kanan kari kabangan ai happy ki kon Israel legit karar ngot bana penenggi tagi karar ngot udon Joshua baru Caleb rengkat bagi lagi sipongut lapta igi bagi lek jo lek sintiat ya kari kanan don ayu hakata kari ka kendau kalong ka bapha na ka sniu ka ba seiso na ka lingki ki bri ki ba syong ka kilong ki ba trot ni ki ba klanbor dan ding em ka tagari nang ta ki syong ki ying ki ba kumno ki ying jan na ni kita ki kut ki ba scam jayu an lawan pai kita ki karangot jayu an lawan pai kita ki karangot u Caleb badu Joshua kila ya thu sisa kalong gari ka ba tut da gadut bat ka ngap hoi la I kita kinong song snong bagi majrang garenyeng kiba kam klan dan pat sipongut kiba wan ra ya ke kubor ke basniu yo pat ba o nginum la ban yo ya kata gari o kala bagi yap han ne hari klau ban ya bagi let shatai bat haba kala don ke jing persang ban pensno thu nagalyang ukalep bot Joshua kini ki pat ba kila berngem ban len mau ya ki hani kila kentat biang yo Moses namar la don gi ba pensniu gi wan ra ya ka kubor ka besniu ko ki pat ba kay ka bang kwa ban ring jimut ya ki nong kershan jong boys of the people party ba dia ka jat penriu ha ka po ngila seng ya ka party Anda kata kajing snotu bangin syania haladi ngila seng ya ka party daga jing doi daga jing syania bau play unum ero ya kajing lenti kajing kamen sim ka donu tungi kinang ka ko akmaru play bagi kwa ban pinyo ya ki long din mandin ya ka lawai ka basngan ko ki pat ba ya kwa bu pat ba un yu I hang ni jayu ayu ka nuksa ka jigai ka bagi yo lingba kani ka kana Moses ubla devan shimti ka katsim ndrula ino ya ka katsim ban shashitom baki patba jong ka jadru Israel nga kwa ban ong ya pi ko ki patba kini ginangalam jong ihangni Dr. Batsam Mergo, Dr. Karashen, Dr. Londona, Lemat Ibabun, Kilaban Imya ka jingim ka basok ha ka kam ka bati kitray kim don kam ban shashitam kim day ban shakran ben ho pat ba nriki mi shakmat ban ai ka jing shakri yaw